Kani ka video ka pin I basya le ben kete ka kun swan uba jil son bat kayari ki don tang ka we ka kun kentei bat ki I thep man sim bhaya ka uba jil son bat kayari ki long ru ki bru ki baduk Henry wat la ki duk ru ki yo ka pisa ban thiet ya ka bam namar ba ki long ki bru ki bas mat bat ki besting ha ka tre ka ta jongki kate ka khun jongki kalong ka khna ka bastat bat ka basmat ba ha ki jing pule ki jongka bat ka long ru ka khna ka batip sngi bat ki kimi ki pa jongka ru katno ki kimen katno ki sotenan haba ki yo I ba ka khun jongki kalong ka khna ka batip sngi ha ka jing im ka jongka uba jelson bat ka yari ki I khap man sim bhai ka khun bamrwe jongki bat ki sngi ki por ki lanang yaj uba jelson ulayo gampang kensan kumta ki layalam syah hospital bat ki doktor kila persangkat balak ban sumari u kabil ru kala nangkiu bat ki dawai ru ki detang ki baram sudah ki bahab ban penbiang ya uba jelson Henry kalok jong u kayari kalakut lat namar bakade ka briu ka baduk kalawat lat syane syatai naki para marjan Henry ke basungsi kite ki para marjan ru kim syam layarab ya kayari bapli namar bakiting bayo kayari kamla syu bensiu keliang biang hadian kumta kayari bat ka khun kila yampang nun namar bakil lakut lan nalor bakate ke khun jongkaru kadon saka exam final Henry kamla syu ban pendep ya ka exam jongka bapli namar ba upa jongka udon hapdeng ka jing sitom ka bajur bat kisi ki por kila nang yan bat uba jil son ru kajing sitom kajung u kala nang jor shu bat namar ba ula jor plat kajing sitom ula khat sendon kayari kala yam pangnut bat la ka khun namar ba ka ken maulud ya ulok jongka katno ki ya kemen katno ki ya sungtenan wat la ki duk namar kajing su kadon haki kete ke khun jongki nalor ba kadang sungsi bat kayam baklat uppa Henry menta ka kmiru kala khalat katno kayam pangnut katno ka sungsi marwei umdon ba pentingan ya ka bapli bat menta kala susa kun suet marwei kumta kami he jongka kala wan shaw ya ka susi kala ong ya khun le isa no bat ni namar kamlong ba phin susa marwei kumta kane ka susi kala lisa bat kami he jongka bat kisi ki por kila nang ya ka susi kala troi sitom midla bat si bat ka kungu bhaya kami he jongka ru ka I bhaya ka susi Henry klempap ka basmusi kami he jongka ka I tang sitang por ya ka susi bat ka phatrei sitom manla ka sngi ya ka susi kumta ka teyo ka ban sabut ukun senrang jongka ulale sya ka kamra thia ka kemi bat ula pli ya kata kaduli ka babu ya ka bek pisa bat ula syemru ya ka pisa na ka bek jong ka kemi jong u hakasni ka babut ka kemi jong u kala le sya ka kamra bat kala pli ya ka duli ban syem ya ka pisa na ka bek ban thit jing thin Henry anda ka pej pat ya ka bek jong ka pisa kam dan shu bat kala khot ya ukhun jong ka ong khun phila shima phine ka pisa na ka bek jonga Henry uta ukhun jong ka pa du ong emme nge klem shim manga mar kumta kala khot ya ka susi ka khun uba jilson bat kayari kala ong susi phala shima phane ka pisa na ka bek jonga ka susi kala ong emme he klem shim re manga ka pisa jong phi ka susi kala plahok e kami he baka klem shim e ru ya kata ka pisa na ka bek jong kami he jong ka Henry kami he jong ka pat kam nge ka tharai be baka susi kala shim ya ka pisa na ka bat kala sho ya ka susi hadu bakam la shu ban khina jaka bathia ka susi kala yam pangnut bat ka kan mau I yala ki kimi ki pa bahadu kanu ki I thep min sim bahaya ka ha ka pol baki dang im kami he jongka kale ben bahaya ka bat ka phatrei sitom manla kasngi bat ada kamla ban pendek be ya ki kam anda kalawan ajin tre ka tim bat ka mai bat ka sho ya ka susi bat ka susi ya ka jaru kam juyo dikna namar ba kami he jongka kam da ai jatikna bahaya ka susi katno ka jing isn e bapli ya ka susi haka wei kasi kami he jongka dang namar baka susi ka kumpen hap yak pila haka por baka dang saj kala kumpen hap bakala bat ka pila ru kala pai sendon kumta kami he jongka kala yusngo bat kala wan hajan ka susi kala ong ya ka susi bali ba pen hap yak pila hato la pen thit ki mi ki pa jong pha ka susi kala pen map kala ong me he map yang ngala kumpen hap bat ngala kumpen pa yak pila jong phi Henry kami he jongka kamap shu kala tim kala maya kasusi bat kala syuru ya kasusi hadu bakan daklat haju ukun senrang jongka lawan aja ka paulik kai bat ki patlok
Bat ula yui ya kasusi, bat ula keli ya kekemi, balai me kasusi kalung hadu katne, kekemi kalaong, ngalai syok mangan namar bakala syim ya kepisah nak kabek jonga, nalor bakapen pai akitiat kitab kiwidon haying jonga. Ukun jongka ula perkat bat ula puson bah, batang na kadau jonga, syok kasusi bapli hadu bakandak khalat, klem kidau, markum ta ula pelaya kekemi ula ong, mei. Mam yanga umde kasusi kabishim yak pisana kabek jongpi Henry day manga bashim kapisana kabek jongpi bat ula yam pangnon namar ba ula songson palat ya kasusi bapli klem kidau kasasyo hadu bakanda khalat kumta kakmi jong u kala kendit kansan bat kala ong balai khun mele hadu katne tangna kadau jongme ngakum syo ya kasusi bapli hadu bakanda khalat haju kekmi jong u kala yam pangnot bat kala babe hadu kata-kata balakum syo ya ka susi bapli badai na kane kadau ngim jude bat syu keno klem dat tip syai bat ngim dai ru man syule benya ki khun swet bapli bayo ngi ket kanong kapop la syai la sisni